Ka jingpule na ka kitab jinghen kalanong ka bakhat ar ka dekhod iwe hado khat lai. Ka Miriam bad u Aaron kila kren knyum Persha u Moses na mar ka kinthei kushib ya ka ba ula shongkurim na ba ula shongkurim ya ka kinthei kushid kila ong hato u try ula kren tanda u Moses mo hato shem la kren dangiru bad u try ula yosngo ya kata te Moses ula long ubriu ubajem nut shibon kampalat banya kibriu baro kipadon hasla kendo kendet utrai ula kren ha Moses how Aaron ban ka Miriam ale maphi baro laingot sha ka yingjan jingya kendo te kila yale baro laingot utrai ula wan here ha urishot lo bad ula yeng ha ka jinkhang jong ka yingjan ula khot ya u Aaron bad ka Miriam bad kila wan shakmat baro Aaron te ula ong dos ngap ya ktien chunga ladadan hapdeng jong phi unong yethu lupa nga utrai nga penpau yelade ha ka jingyo i pau ngan kren bad ha ka jingpo sniu omdei kumta bad ushakri jonga Moses ha la pen khamti baro ya ga ying ka sem jonga bad nga kren markman da ka bashai da ktien kelan uyok mi artat ya ka dur utrai kumno ken philanut sat ban kren Persha ya ushakri jonga Moses te ka jingbitar utrai kalakhi Persha yaki ban ula letno tang shuken ria ulo na lor ka yingjan hakmi ka Miriam kala sanyang tholi kalali kum ka yor u Aaron ula phai ban bet ya ka Miriam hakmi kala sanyang tholi te u Aaron ula ong ha Moses ako kenrat jonga wat pen shitom jingi na ba ngila le bi ban ngila le pom a wat ino ya ka kum ya ukhunlung balakha ya kum uba la bampong shiteng kamet haba umi na ka kpo ka kmi jong u te Moses ulalen yar ha utrai to pen kya ya ka a Blei nga kerpat yame ka ktien jong utrai kasam san phuwei ka khot iwei hadu san but shipho hadu khatwei tu isen a yanga a Blei kat kum ka jing i chome tu pendam ya ka pap jonga da ka jingsbun bakrau jome to side par ya ka sang jonga tu pen khut yanga na ka pap jonga ngatep yela ka jingle palan bad ka pap jonga tenkren hakmat jonga Persha yame tang yame ngala le pap ngala le ya ka ben smusi yame kumta medei hok ban pendrem bad medei uba hok haba me bishar hakmi yanga lakha ha ka pam bad ha ka pap kakmi jonga kala pun yanga to thau hanga ka do nut ka bukhuj Blei bad tubu hanga ka mensim ka ba themmai ban ka ba yaine wat be no yanga nakmat chume pad wat weng no nanga ya ka mensim ka jingkhu chume ka gospel kat kum Matthew bukhuj kalandong ka bakhat saw kad khot arphu ar hadu laipu henriu Marukum ta u Jisu ulapha ya kisenran ban kiu ha kaling bakin let no hashwa jong u shashiliang kaduriaw kadba ma u pat udang pha no ya upat ba anda ula ai khule yaki ula let kiu sha ulum bandwai webriu habala premier u Jisu udang sa marway kaling kaladon hapdeng kaduriaw kalaer kalabe Persha yaka bad kido kila kenting ya kaling hapdeng lai bat Henry ba James step u Jisu ulawan shaki da ka bayad halor ka habagi senran kila yoi ba uyad ha ka kila shepting her kadei karngai kila bad kila lenyar da ka jing shepting
Marukum ta u Jisu ulakren haki. Wating dei mga. Teu Petrus ula jubab. Ko kenran. Ada dei mame tu hukum banganwan halor ko shame. Ale ula paiktin u Jisu. Kumda u Petrus ulami na galing bad ulas dang banyay halor ko sha u Jisu. Henry haba ulas ngo yagal ka bajur ulating bad ulas dang bangam ha ka rap ko kenran ula berta shisendon u Jisu ulakner bad ulabad ya uong balay piar tatin katno piduna ka jingen. Badhaba kila kiu ha kaling kala sange. Kisenran ki badon ha kaling kila ngu ladem ya u Jisu. Da shisha melong ukhun u Blei kila ong. Kila leche shiliang kaduriaw bad kila 1 poi sha jene sarat. Kipat ba kila itu shisendon ya u Jisu. Kumda kila pha wanra sha u Jisu ya ki papang nakaleng saudong kata kathan kila kirpat ya u bansha bakin kata kumno ya kermiang jankub jong u kat ki ba lakta ki lakon ka gospel jong utray.